kubor nakaslem jong unongsan Hima. Dang menhenin kesngi kesantarik unaiwing arajar arpusau. La sakhi hagilat pathai kubor baper hakeleng kaperthei. Kumno baka khon marat hipo ya kabala tip kum kamo deng kalapen I ya kidak kishin kumno bakala mon banjit ya ka snap sojo kabadan ya ka kerteng jong Donald Trump ba unyo ya ka jingjab bat ba unlong u president u bathmai jong ka United States. Menta ka sngipat ka Henry tarik unaiwing kala deisha kumbalaya tho lupa ba Donald Trump ubadai unong Republican ulayo ya ka jingjab bat ula job persya ya ka Kamala Harris kabadai ka nong ya kun persya jong u ha gani ki election jong ka United States mentaus nem arajar arpusau hadu menta u Donald Trump ulayo hadu arspa anyo pu nyo teli ki electoral college bat yo hadu nyo klor khatway lak Prapulai hajar samspa asapu nyo vote kat baka Kamala Harris pat kayo tang arspa arpusa teli ki electoral college but hendreu klor hendreu pu lak san pu way hajar samspa lai vote ban yo long president don kam ban khor palat ya ka arspa anyo po ki electoral college vote lingba gani ke jingjab jong Donald Trump but yo long yang sasisen kumu president jong kori Amerika la sakiru baki para baye trailang ha gaju ka kam ki badai ki president jong giri ba pher ki la pha ya ukro jong ka jing ai khublei ya u Donald Trump but what menteri rang ba do jong kori India ru Narendra Modi ula shim ni ka sin jam ban ai khublei kerpang ya u Donald Trump but ula khot ru ya president jong ka Amerika ban ya trailang biang kumju long menshwa